Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shnong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. O subdivisional magistrate jong Kamairang civil subdivision ha ka hukum bala penmi ha ka khat nyo trik ubanai jemang arajar arpuway ula pentip bana ka daw jong ka jingdon ki dongpang COVID-19 bat ki high risk contact ha ka Shnong Umthlong ka baha bapo Kamairang civil subdivision namar kata ula Pynbna ye ka Shnong kum ka containment zone kum shibenta bante lakam ye ka jing sapriang jong khunyang jingpang COVID-19 kat kum gani ka hukum bala penmi anam sha yano ru ban rung ha gani ka containment zone like no tang yi ki Nongtrei jong ka tanat ka kot ka khia bat ya kito ki bala yo jingbet na u incident commander u badai pet ya gani ka Shnong bat lap tha ru ba baro ki nong Shnong ba ki dai ban shong khop halaying ban deng mas thikna bat ba ki dai ban sngap thu bha lada ki don ka nu ka jing shitom ha ka met ka phat jong ki ha ka ba ki dai ban pentip mar da ka ba shu telephone ha ki ni ki number Kandai sao pra san lai, kandai san lai hinyo lai, pra ar san hinyo kandai, sao hinriu iway sao san, hinyo hinriu sao ar not pra iway hinyo, lani pra kandai hinyo sao not, lai hinyo ar san hinyo. Kat kum gani ka hukum laptha ru babaro ki dukan ki office bat ki bank ki badon ha ka Shnong Umthlong ki dai ban khang shwa mardor bat lada lap ki no ki bapen khen ye gani ka hukum kin sha pen shitom kat kum ki kindon ain jong ka Disaster Management Act arajar san haga jo kapor hadin ba Ngut ki Nongtrei jong ka Nongthliew Public Health Center ki Ïabit ye ka jingpang COVID-19 laptha ru ya ki no ki balai haga ni ka hospital nado ka ship hotrik ubanai jemang arajar arpuway bat hadin kata kin hab ban shong pen kerpang yaladi nakabenta ship house ngi